Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Man kasnem kata khatsan tarik Oktober ka perthai baro ka jurekhi ya ka war wat kinde ka balabu kerpang ya ka negasngi da ka United Nation ban itu ya ki bri ki badon ka jingduna dukhat met ha ka boryo i ne matla dei ha ka snem khat khandai spa anyop khundai la rekhining kong ya ka negasngi hari bilat bat ka jingmut bakong san kalong ban kentu ya ki bajba bakin siuthu ya ka jinglong kerpang jong ki brio ki baduno ya ka boryo i ya udingdu bali la penmi ningkong da u Dr. Richard nakari USA but ni u doktor uju shna bun ki jaitiar ki bala ban pendon kam habaro ka perthai da ki brio ki baduno ya ka boryo i ni matla kumta udingdu rongli ulong ka khmat jong kine ki parlok jongi uba juyarap habaki yaj lenti jam sa siliang surok ban kiu ne hiar kali ban lej sa ki kam ki office ki bank ki hospital bat kiwei kumta dei ha udingdu ba ki briu ki baduno ya ki khmat ki shania teli kat kum ke jingsyam jonga ki briu ki baduna dukhat met ha ka boryo i ne matla ki kham khlan ka bor kan mau namar yanga yapi kimyo i ne itu henry ki shukan mau na ka surkren bat habaki lek shani shatai tang chisien kim klet chu yakato kalenti tang da u dingdu uba yalam lenti yaki kino ki riu pajba haba pio i yaki brio ki baduna dukhat met ha ka boryo i ne matla bat pikwa ban yarap yaki kum haki jaka babun kali jaka bakhim ne bakin jam sa siliang surok kabaningkong kren taka sur bajam penithu yalade bat saterwa ya ke jingkwa yarap jompi bat kenmau haba pialam lenti yaki sya bakin bat kakti nadin terpeng jompi bat haba pialam ban syong kum haki syuki hasua bakin syong penbat ya ka syuki da kakti kenang bakin seuthu sisien ngakan mau hayudu katba ngadang yaj lenti ngakum yatingku bat wei unong kit jor ngalamut ban ong map yanga henry ukulai tim penban yanga da kaba uong ka klem khmat bat hangta ngala jubab kloy kumne pi ubadon khmat balai phim kiar yanga uba klem khmat laya thu yanga badon ki briu ki baduna dukhat met
haka bor yo i kilej ban pan jirap na uwi u MLA ubangam kwa ban penpau kerteng ukren ban kumne tang yaki bayo i ru ngamla ban yarap kumno ngan yarap saya ki bam yo i na jubab ya ke jingkren tok met jong uni u MLA kan mau pinim yo shong sa haka tu ke syuki palat ya ka sansnam namar ka ketin tak dor jong pi kala pendrem lupa ya pi kumta ngakentu ye ki nong sensar ne ki riwat ba haba pia kendu kum ye ki ne ki briu ki baju bat dak dingdu ban teba lenti haki jakayau ne kino ki benta to ken mau ban burom lem yaki namar lada nga ubayoi ngamla ban yarap ne burom lem yaki brio kibam yoi hatu ngan kmi lenti ba ublei un kerku bangan lebha bat yarap tang yaki brio kibayoi ngaken turu yaki nongnya kali kamai siobah ban kentiu lem yaki hakalik kawan namar kisiu bai kali kaju kum ki weipat bat haba pikentiu yaki kin kamsuki lada jia ba upulit upayat keloy ya thu ba pikentiu kum yaki ne kibrio namar ka jiye trilang ki nongnya kali bat ki pulit na kabenta ka bahalang ki brio ki baduno ya ka boryo i ni penpau ka jing sngongu sikat dai kumta ki brio ki bamyo i ni matla ki kam don kam ya ka jing ya burom mar keliang namar wat lada kimyo i Henry ki yai persyang kat bala ban yaj ban yang ban trei kum ki weipat la ka dei hayeng ne haka imlang salang kublai sibun